ngilaya diskos, ngilaya keren, sani. Ya kajing long, kajing man. Jong kajing sapriang state jong uneu kenyang jingpang. Hapo kajela jong i barok kawai. Kumta ngila sim ya karai menta kajanmit. Ba ya ka lockdown. Kaba ngi extend hadu ka khat nyau terik. Sengi nengkong kabanwan. Hadu san baje menstep. Ngilarai bangin penjelan susu. Nadu ka khat nyau terik. San baje menstep. Hadu ka arpo sau terik. San baje menstep. Jong une uju ubnai. Kabangi sim karai na kaliang sorkar ka review meeting kalong specifically ya ka East Khasi Hills. Specifically ya ka East Khasi Hills. Henry hakwiya day bat ki wei ki district. Namar balai namar don ki district ke bakila declare hi ka lockdown ha ka district ki jong kila ka jong ngilayo i ki kot kubor te ka banga kwa banong ba hakwi day bat ka East Khasi Hills pat ngi declare ka lockdown ngi extend ya ka lockdown nadu ka khat nyeu terik san baje menstep hadu ka arphu sau terik san baje menstep jong une uju ubnai kadau kabangi hap ban sim ya kane karai kalong hadin bangilayo i ban ilayo ru ya ki details barok na keleng saudong jong ka district East Khasi Hills bat jong ka jela mekla jongi barok ka wei kumta ngikirpat na kaliang jong ka sorkar ya ki nongsong snong hapo East Khasi Hills bat kiwei ru ki district bakin ngau bha ban burom ya kani ka jing penbait na kaliang ka sorkar bangila ban yada ya ka jing sapriang state une uknyang jing pang ha ka jing day bat ka jing don ka stok hakabedei bat ka oksigen. Ngas ngau bahaban pentip ba ka stok jong ka oksigen kumbalong hadu menta nakaliang jong ka stit ngim don jingkuslai hakine ki khendiat sngi ki banwan bat ka wei ka bangi kwa ban nang penbun shu ya ka stok jong ka oksigen ngakwa ban pentip sepi baka state government kala state shu sahan reu teli ki oksigen generator bat barok kini ki reu teli ngin install hapo ka civil hospital Shillong bat daka bangile kumta ngibu ia ka target balakum dukumno hakane kata yo banwan kini ki oksigen generator kin tray kam no hapo civil hospital but ya kitu ki cylinder ki bangi jupundot kam hapo civil hospital nginla ya kaban spare lade ban pa syak keleng ki jaka jong kajela mekla jongi baro kawai hakabaya day but kajing penmi yaki oksigen ngasngau bahaban pentip baki oksigen generator na kabentak ki lightly ki district headquarter kabenengkong katura kabaar kajuai bat kabalai kan nongpo menta kiladon halenti banpoi syaka jela ka jongi na kaliang jong ka health department kala penkre syat na kementaban install yakini ki generators but ngi kermen scam
hakatayo kabenengkong jong ubenai ubanwan kabamut ubenai jun nginla ya kaban pentrekam ya kini ki lightly ki oxygen generator hapo kini ki lightly ki district headquarter na kata kadau kabangakwa ban pentip na kabenta ka jingtip jong ki pajba nok sok snong jong ka jela ka jongi kalong ba ngimdei ban khuslai ya ka jingdon jong ka oxygen kham tam andang ilal dep ban install ban commission ban pentrekam ya kini ki generator ha kini ki district headquarter ki baper menshem ngidon kitu ki community quarantine centers ha ki snong ki baper hapok ke jela ten rai mentangi ong dakawe pat ke kerteng bat kata ke kerteng kelong cluster lane community isolation centers kini ki centers ki bangi hap ban create lani ki bangi hap ban bu kalong kat kum kajing idon kam ha ki jajaka ki ba idon kam bat yakane ngila aibor ha ki deputy commissioners rengkat bat ki BDO rengkat ru bat ki nong sensyar snong ki nong sensyar thau ki bor snong ki committee snong bangin pej haka jaka ka ba idon kam bangi dei bandon ya kanika isolation center khnang ban pensuk namuan ya kitu ki bayo ya ka positive case ka bangi ong mild symptom lane ka bangi ong asymptomatic lane ki bangi ong let's say haka kategori A lane kategori B ki bom da don kam ba ngin pha yaki siapo ki hospital lakalong ha district lane lakalong hapo ka state level barok kawe te ban kam pendunai ka pressure na kata kadau nilarai na ka sarkar bangin ailat haki deputy commissioners bakin le yaka badun kam but haka jingbu yaki bakum kini ki isolation centers ka sarkar kan sa ai jingarap kat kum ka jingdon kam jong kini ki centers hakeleng jong kajela kajongi bat kabangi plan syu kalong bahaki ni ki centers lada idon kam ka team nakaliang jong ka health department let's say lada ka situation ka ong yagi bangi hap ban provide what yiki concentrator su nakaliang jong ka sarkar ngi perkhat ban ngi long ready ban le kumta te kumta ngakerpat yakin nong song snong ki nong song thau hapok jela me kala jongi tongin ye trelang kamtam ngada khot kerpang ya ka jing ye trelang sai sisen pat bat ki nong sensyar snong ka senjuk ki nong sensyar snong kisem ki doloi ki nokma bat kumju uru ki rangba snong ki komiti snong ki baper bangin ya trelang hakabakum kanika krisis hakabakum kanika por kabangingi kendu namar bakakis kanang kieu nakawe kasngi syakawe pat kasngi hakajing ra ya kamet yap jong kitu kibayap na kajing pang COVID-19 don ki case kiba teng piong nakaliang kanyam nakaliang kakenhun ka baper ki septing wat ya kaban ra lane ban sim ya kamet ban pendep ya kamet kabadangsa kum kariti kedustur lane kum kanyam karukom kabaki jule ki septing mdei tang ki bhayeng mdei ki septing kalong wat kitu ki parolok ki prajor lane kinong yalam hakiniam
haki seng ki baper tingi kwa ban pensyai kedar hang ni ban nakaliang jong ka sarkar ngi kwa ban ong ya pi ba wat siap ting ho hakapor ba phimut ban ra ya kamet hakapor ba phimut ban sim ya kamet la kalong na hospital saying sa compound lani na compound yeng ban lech sa kajaka thang le ni sa kajaka tep ngin penbiang ya kitiar yada kabangi ong ki PPE ha ki bakum kita ki jaj yeng bat ha ki bakum kita ru ki seng niam lani ki kunhun balang lani ki kunhun niam baper kat ki badon hapo kajela mekla jongi ngide kerpat namar kata bak phimdei ban shifting lani phimdei ban ong ba phimnut ban pendep ya kamet ka badang sa namar ba phi shifting yo bit utu knyang jingpang tenrenga ong e phi da ka basai nakaliang ka health department kala pen kre na dong sedong bad hakapor baki thep asenduk ya kamet ru lani leki bom thep asenduk ru nrei ya karukom sop karukom spine nadong sedong nakaliang jong ka health department nakaliang jong ki doctors nakaliang jong ki nurse kilabu lepai ka protokol kumno ban penbit penbiang ya ka bakum kata khnang ba ngin lai na ka jing sapriang jong uniu knyang jingpang ya kane ka yeu delang ka bakia di ki jhur ki jhep ki bangi juyale kum mengile mensem stem tena nakaliang ka district administration menta kila sedang biang ban pli kawai sate chapo opersilong side bat kumdu sagine ki area jongka lat smith side bat kidang wat shu ru yiki jaka katu ka telikat ka bai idon kam bandon kini ki kenja whole market ge wholesale market na ka benta ki jingthum ki jingtep ki jhur ki jhep hapo ka jela ka jongi kitu ki khatra hadu sau snem ha ka bengin sedang ban ai ya kaneka injection leneka tika nadu la syai ka sngi ngan syethu ipi ba hadin ba ya katuk portal la play ngio i ya kajing state ki pajba ban wan ban register na ka benta kane ka injection tika ka bengi penbek kolong ba ngila ai ru instruction hapo ka health department ba kin regulate kin da penbek ba kan numdon ka rosh hak itu ki vaccination center ba ki day ban boot perking ya katu ka messages ka bakin sayo hakim mobile jongki namar ba indicate ang tu what ya kapor ka timing bakan no baje ba kindon hakitu ki jaka ki ba ngin ai ka tu injection jingjia ka ne ki jing yakun jongi ya ka ne ka klam ka bas ngutenat kolong managa government of India kala ai jengrap ya ki pajba nong song snong jong ka jela ka jongi ki badon ya ka ne ka kat roshan ka bangi ong ka bakidon hapo ka NFSA ki bajuyo ka roshan hakador laitengka si kilo ka sarkar India ka ai menta ya ki sashi sen uwei kamut ka allotment ka bagi sew laitengka sakawei pat ka allotment ka bamdon kam sew rem ka bakinyo san kilo shikle shibanai bat kane kantre kam na kamta uni ubenai me bat na kamta ubenai Jun katakan long kawei na kilat jingarap ya kitu kid baduk ki bejenjar ba une ukau yo kin yo na kabenta arteli kini ki benai ubenai ubasan bat ubenai uban riu